Kubele pi baro ngibitang sabhai pi shakatuk kubor mata ka jan miech wan pash kubor bamnai pe try ke mat bakong san. Pen pau usembut menteri rangba oba preston tensong ba kandon ka jingkelah ka kamsan hima sima haswa ka jing thap vot hasoyong. Penlong ka regional committee jong ka Giant Hills ya ka jingalang banding kong banekran halor ka jing ya ka ja pot hapdang ka Assam at Meghalaya. IT ka sarkar Meghalaya ya ka jing penkenria jaka ya ki brio basa atham motor shakirio shampang an. Batchan on sedang trekam ke Regional Cancer Center hani grims da ars pa sampu art li ki jing thia bat kan long ka jing rap ka bakraw ki nong pang cancer ka jela. Ki khubor ki babnya Usimbot menteri rangba ka jela uba preston tensong ulapan pau bakala bandon ka jingkelah ki kamsan himasima ka jela haswa jong ka jingthap vote haso yong constituency kamansalong ka shpotrik ubnai jimbang habakran berkila patai kubor usimbot menteri rangba ka jela ula kentat ban pensyai halor kani ka jingkelah hindre ula ongpat bala ban yo i kani ka hindreu hinyo lani haka pratrik Kala banlong ba usimbut menteri rangba ukudaw halor ka jingla ban penyaso seng ka PDF bat ka seng ka basensyar menta ka NPP. Habakran siya pang ka jing sngow jong ka seng NPP hakani ka election ka bansalong hasoyong uba tensong ulaong. Baka jing sngow jong ka seng NPP ka long ka babha bat katkum ka jing sngow jong u ka jing yakun kan long hapadang ka NPP, UDP bat Congress da ka babenrap ru baka seng country shitom ban petikna baka yo ya ka jing job hasoyong constituency. What is the prospect of your candidate? Sorry? Right now our candidate, in fact, the prospect is very good. The fight is between our UDP candidate and also it seems with Congress. So the fight is there. But we will work hard till 10th of May and I'm sure we will become victorious. Ya ka jingalang ka beningkong jong ka regional committee na kabenta ka West Giant Hills District la penlong ha jawai ben ya kran ha ka wat ka baar jong ka jing ya kran pen bet put ha pedeng ka jela Assam bat Meghalaya. Ya ka ni ka regional committee la lam kmat do simbut menteri rangba ka jela uba sniaw balang dhar kum chairman. Ha ba kran bekla patai khubor hadin jong ka jingalang uba sniaw balang dhar ulaong. Ba kum ka sien jam ka beningkong ka komiti kala rai ban lumi ki jingtip badon kambaro ahlor ki jaka ki badon ka jing ya kaja but ya kani on sa iPad sya ka sarkar ulo ongru baka komiti kala batha ai ki nong lam district mat sedang no ka jinglum jingtip ki ba ka sarkar jela ka sadon kam ha ka jing penbet ya kani kaman Kemudian kata, ambil kat tu pun dia report tangan dia request we have talk with developmental works aga level yang cukup sekali tiro abdi state wa kawan pun developmental aktif untuk kan to we le ke Meghalaya to lai di le Assam ketujuh man kamte kat kawan ini kam kucing sedang dia berkarya komiti kita proses kami ulang cang cing di muncul semua report state government itu ada institusi di distribution lah bahwa sedang ulat atau ulat kat kamti kamun waka state government dem kam ka sarkar jela ka blakut jengmut ban penkendria jakashong ye kibrio ke besong basa athemator kala IT no ya kini kamat syaki start an habakren bekla patai khubor usimbut menteri rangba ka jela ba preston tensong ula pentem baka sarkar kala dep pediang ya ka jing ai jengmut jong ka high level committee hapo ka jing lam jong u bat kiken hun menteri ka sarkar jela ru kila manjur halor kani penkendria jakashong Kamashwa ka harijan panchayat committee kala kentat ya kajing terwapen kerja aja kasyong jong ka sarkar da ka baong bakamlong ka bapura ka baklampen krep ha ka bam yahap bat ka bam syong hok. And then the government has already accepted the recommendation made by the committee under my chairmanship and the approval of the cabinet also was accorded that relocation has to take place. Kajing penteri ke Regional Cancer Center hani grims kala jandep lut bat sa tangkat tu kat ni ki berit beria.
Kajing la ban pendep ya kani ke center kan long kajing pensuk ke bakrau ki nong pang cancer. Bat ki ba hayeng hasem jongki namar bakim don kam show ban lech ki hospital ki bedon chabar ke jela na ke benta ban yo ke jing sumar halor kani ke jing pang. Kat tu kat ni ki tiar ki ba kongsan ki ba on pendon kam ban sumar ya ki nong pang ki la dep poi. Director kan Negrim su Dr. Nalin Mekta hinen kasngi ula pentip baka jing slam jong kani ke project kadai nakadaw jong ka klam COVID-19 bat ki wei pat ki daw la ban ngau thu ba on sa kerpat yu menteri rang ba du keriu Narendra Modi ban play kani ke project ke Negrim skala dep ru ban sedang ke jing pen rung kam ki nong trei ha kani ke jaka sumar wat la kala don lupa ki nos bat ki technical staff ke regional cancer center ka don kamru saya ki wei pat ki nong trei Karukom ajeng sumar hapo ka RCC kan long haki wat bat ki bentah prepare. Starting from the delay in the project because of COVID and eventually getting some equipment, especially some that came by sea owing to the current global crisis. And regarding the manpower, we started acquiring equipment and recruitment process phase-wise so that as and when the building got completed, the equipment would start arriving so that we wouldn't have to store them someplace. And we have also initiated the process of recruitment of staff. We already have nursing staff, technicians, etc. in the main hospital, but we will require an additional number for the regional cancer center. Ka NHIDCL Kalapan kut no ikajing yate kontrak bat ka company na Odisha ka ARSS Infrastructure Project Limited nakabenta ban pintere kam ka package baar jong ka project na surok na Shillong Shadauki. Haba pintip halor kani hadin ka jingkmi ka project na surok bat ki senior official. Usimbot menteri rangba uba preston tensong uba kmi ka tanat PWD ula pintip badai na ka jing bampiang ka rukom pentere kam ka belapen long ka head office jong ka NHIDCL ban weng no ka kontrak bat kani ka company da ka benrap ru baka NHIDCL kan sedang biang ke jing penmi tender ula pentip ru ba ula tha ki bri ke besempang ban kmi ki jaka ki bedon ka jing tua kendo namar ba minta ka dei ka ayom slap bat ban penbiang lupa ru ya ka kenhun ka bentre na ka benta ki kam ki bekerki. We also discussed because there is PIL against the progress of work of the Shillong Dauki Road, the wilayah discussed Road Shillong. Again, we discussed about the landslide prone area where we identified few deplorable ones. How to take care of this coming monsoon because it's so dangerous. So we already discussed all the details. Then the technical people from NSL, they will prepare the plan, the action plan, how to go about it, and how to also make sure that the dedicated team for any emergency work, it has to be there 24/7. Ka inter-office badminton tournament Arhajar Arpulai ka bashipho jong ukyang nang ba kelas dang ha indoor hall jong ka Senraj ha Jawai. Ya kani ka Limpung lapan long da ka Meghalaya State Government Employees Federation Giant Hills Unit. But baro arliang ki don khat artli ki tanat trekam jong ka sorkar play benta ki bakin thop ya ka PWD, PHE, CNRD, Education, Police, Water Resources but ka DC office is giant ya. Ya kani ka Limpung yelek kai on penkot ha ka arpa pratrik mentah benai. Minta pat ni pek ka jinglong jaman ka sim nang Shillong. Ka jing shit ka long Arpulai 0.9 degree Celsius pa ka jing tiat ka long 0.0 degree Celsius ka jing scam ka hau ka long riu pulai na ka shis pa ka por min snap an riu pasau na ka shis pa ka por jan min. Ka jing hap slap ka long 0.0 millimeter pat ka la ru pandor ka jing hap slap ka ba malang malah ki ka tu ka ni ki jaka. Sa si simpat ni pegmai pi ni ka kubor jingi pila ban pet ha ka johi ka por ka YouTube channel ba pila ru ban pet ki kubor bam lang singi ka Facebook, Twitter but Instagram jong ka Titi News Shillong. Shwan poi so bakut jong thup kubor ni pe piang se sien ke mat bakong san. Penpau usimbut menteri rangba uba preston tinsong bakandon ka jengkala ha ka kamsan hima sima haswa ka jeng thabot ha soyong. Penlong ke regional committee jong ka Giant Hills ya ka jingalang bandingkong ban kran halor ka jing ka japot ha padang ka sambat Meghalaya.
IT ke Sorkar Meghalaya yang kejeng penkerja ajakai ke beliau besar hatem motor sekiriu sempang ai. Bat Shen on sedang terekam ke Regional Cancer Center Negrams dah ars pak sampu atli kejeng tia bat kan long kejeng erap ke bekrau ke nopang kanser ha kejela. Dia perlok dah kitu ki kubor ngelapoy sa kubuk jong tu kubor jeng yang tak kejanien. Hadu bendi saya mea berpilih saya ke singi kublai pi baro. आजकल वो एड नहीं आती ना, रिकमेंडेड वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड्स नंबर 1 टूथपेस्ट।